Bakongsan. Ka Akhil Bharatiya Vidyarthi Parishad lani ka A.B.V.P Meghalaya kalatmu ban Pynlong ya ka Jingïalang ka Nyngkong ha kani ka nongba Naduh ka arpusan Haduh ka arpunyo Tarik menta ubnai ha Aurobindo Hall u secretary ka A.B.V.P Meghalaya utangku marak ula pentip syakilat pathai khubor bakani ka Jingïalang kanwanra kumbasan spa angut kinong mi khmat na ki district baper hapo ka jilla Meghalaya bat ki jilla an Pynlong ya ka Jingïat jat ringkat kariam tenrai na lai kra point Haduh Aurobindo Hall umarak ulaong bakani ka Jingïalang kan ailat ya ki Jingïakren kiba don jingmut bat ki Jingïa dei hapdeng kinong wani shimbenta. In this state conference, 500 delegates from various districts and various places will be present, and other senior A.B.V.P members in Calcutta will be present from the different districts of Meghalaya.